Ta mynta nga wan shane sha. Nga ïaid lynti nangne na surok Mawkyrwat ban leit shatei sha Shillong. Te nga ïeng hangne, nga wan wad ruh ki katto katne jait ki jait dawai nga lah ban ong. Te katba nga ïoh ei tip aïu ngan ïoh haba nga wan ban peit lane ban survey ruh lehse nga lah ban ong ha kane ka jaka. Lynti lynti kaba nga peit katto katne ki jaka katba nga lap ei ki jait dawai aïu kaba nga lah ban shem kiba nga ngan ïoh ban pyndonkam. Te nga wad, ym dei ba nga wad ban wan kheit mynta, hynrei hato ki don ne kim don kum kita, lehse nga lah ban wan ruh ha kano kano ka por lada ba nga donkam. Te hynrei ki jait dawai shane pat de kim dei ïa bun jait than, ki shu don eh mlien katto katne jait. Te nga ngeit phi ïa don hapdeng ka met ba koit ba khiah ha ka jingri jingsumar U Trai Nongbuh Nongthaw. Te kumba phi ju sngap, phi ju peit ïa ki jinghikai ki jong nga na ka por sha ka por ïa ki jait dawai kiba bun jait nga lah ban ong. Te mynta ruh nga kwah ban pyni shi jait ruh ïa phi shaphang u dawai uba dei namar ka jingpang khmat. Namar tang bun kiba dang kylli ïa nga uei uta u shi jait u dawai khmat lane uta u bat ria ria kaba phi ong ban shna dawai khmat. Te ale mynta ngin ïa peit haduh kaba kut jong kane ka video khnang ba phin shai phin sngewthuh namar ban pyndonkam bakla lane phin ïoh shu leh kulmar ka mut ba kam long namar ki dawai namar jong u briew lada ngi nang ban pyndonkam lane ki jait kynbat ki don kiba tei met, lehse lada ngi nang ban pyndonkam ruh ïoh ka tei ha kiwei ki bynta. Te peit bniah, lada phi ithuh pyndonkam, da bym ithuh phi lah ban wan ban pyni ha nga ba ngan ïoh ban pynshisha lane phi lah ban send, phin lah ban send dur WhatsApp ruh phi sa send ha nga. Phin sa phone ïa nga peit uto ba nga la send ha WhatsApp u dei ne um dei, namar da phim ong kumta phin shu wan send kumto teng teng ha ka jingbun kam ngam kynmaw ban peit, phi sa ong lei u sarong. Te ngam long kumta. Te to peit mynta ngan pyni ïa phi ïa uto u dawai ba dei namar ka jingpang khmat. Namar jong une. Namar jong une. Nga khot kyrteng ïa une u bat ria ria. U bat ria ria. Te une te um dei. Une uta u bat ria ria. Peit tu. Peit long ha katu rukom. Uta u bat ria ria. Te une ka mut ba ha kine ki pynthor kti ruh u don. U don ar jait pat de uba ïasyriem. Uba don ha kine ki pali ha ki pynthor kti ka mut ba utu uba pur ka mut ba um dei ha. Um dei. Hynrei une pat de u dei u beit ba ïeng beit thik, um ju nguh, um ju pur. Hynrei u ïeng beit. Te da dei ba don ha ki jaka ba long spung ba lei lei u lah ban don ha ki shi tda ei ei ruh. Lane shiteng phut nga lah ban ong kumta. Te hynrei ha ki jaka bym spung pat de um ju da kham jrong than. Te na bynta jong une pat de u dei u dawai khmat na bynta kine kiba la mad sohriu. Kine ki bym lah shuh ban ïohi la ka lieh ïa tu u bynriew lane ïa tu uba long ïong. Ka mut ba ngim ïohi shuh. Te ki bun jait kine dawai khmat. Haduh saw jait san jait, te ha kato kawei video nga la batai bniah bha. Te mynta hangne u don ar jait. U don ar jait hangne mynta. Te peit, te une u bat ria ria shi jait, nangta une, peit, une shi jait. Te phi da dei bym ïoh lang ïa kitu kiwei ruh, phi da leh tang kine ar jait ruh ka la ïarap bha namar ka khmat. Hynrei lada phin ïoh baroh khoit ka mut ba kan kham ïarap shuh shuh, un kham khlaiñ shuh shuh. Hynrei da tang kine ar jait ruh, da dei phi ïoh phi kynrei bha ban ïoh kine, ba phi ïaid lynti ruh teng teng la kum ïoh ñiuh da ka kjat namar ki bun ha ki lynti ha ki syngkien ruh kiba ngi lah ban shem ïa une u jait dawai lane une u kynbat dawai. Te ki dei tang kita ki bynta, ka mut namar jong une sngap ngan revise sa shisien. Ka mut haba phi la kheit kumtu hap ban sait bha namar ka khmat kam long ban leh pathar ha. Te sa peit thuh, namar lehse ki bun kiba ïasyriem, peit thuh u syntiew u rong aïu, u sphuh aïu, u long ha katu rukom. Nangta haba phi la sait pynkhuid dung, ka mut sa khem ha ka jaiñ, ka mut sa pyndonkam ïa tu ka um. Ïa tu ka um. Phi lah ban pynjaw shi drop lai sien bad saw sien shi sngi katba phi ïoh por. Te ki dei tang kumta namta jong une u Beauveria. Ki don ruh pat de katto katne jait ki para nongai dawai, kiwei ki jait, ki para nongai dawai lane ki don ruh ki bym ai dawai, ki ruh tymmen pat de ki shait tip ruh ïa ki jait dawai. Lane nga lah ban ong ki ruh tymmen ki shait tip ruh ïa ki kynbat ba ki ïarap lane ki pyndonkam dawai ha kita kita ki bynta, teng teng lada kim shna dawai ma kane ruh, hynrei ki tip u ïarap ha kita ki bynta. Ki don ruh ki ruh tymmen shati shathaiñ jong ngi namta jong une u Beauveria, ka mut ki shna ruh namta ka dawai sabuit. Ki shna dawai sabuit. Haba ki la kheit ïa une, ki dung ïa une, ki khem ïa ka um. Ka mut ba ki sa pyndih ïa to ka um na ka bynta kine kiba sabuit. Te ki leh ha ta rukom. Hynrei nga pat de nga khlem shna dawai sabuit ïa une. U dawai sabuit nga shna da kiwei ki bynta. Hynrei nga ïathuh ïa kaei ba ki tymmen jong i shithi pat de ki ïa shna dawai ruh ha kata ka rukom. Te ha la ka jong ka jinglap, ha la ka jong ka jingshem, ha la ka jong ka jingtip, ong nga lah ban ong. Hynrei ma nga pat de nga pyndonkam tang dawai namta jong ki khmat. Te sa peit thuh bha, da phi ithuh pyndonkam, da bym ithuh nai leh pathar ïa ka khmat namar kam long. Namar kam long. Hynrei lada phi ithuh shim bad pyndonkam, da bym ithuh nai pyndonkam, phi lah ban wan send ïa ka video lane ka dur sha nga, lane phi lah ban wan ïakynduh ïa nga kham shai shuh shuh. To tang kata ngan ai number phone, lehse kham suk da phi kwah ban kylli ïa nga, lehse phin shu kylli ha comment ruh, teng teng ngam ïoh ban reply ïa ki comment. Hynrei sa ïathuh lem phi ruh phi ïa khot kyrteng kumno namta jong une. Phi lah ban pynpaw hi comment jong phi, aïu phi khot kyrteng namta jong une. Nga nga khot Beauveria. Te sngap number phone jong nga ngan ai, phin suk da phi phone, phin suk da phi kwah ban kylli jingtip kham bniah shuh shuh lane namta jong une, sngap. 8837200521. 8837200521. Sa uwei ngan ai, 60333027551. Kita ki dei number phone jong nga. Phi lah ban phone ïa nga ha kano kano ka por da dei ba phi kwah kylli jingtip lane da dei ba phi sngewdonkam. Lada ym dei namta ka khmat ruh, lehse namta kiwei kiwei ruh ki jait jingpang, namar nga sumar ïa baroh khoit ki jait jingpang. Nga dei nongai dawai, ngam dei tang ba shu batai kumne hapoh media. Te to da kata, ngin sa ïakynduh shuh ha kiwei pat ki por. Khublei shibun.